dorbar snong nongpo bat ka senglong kemi menta ka sngi kala priang burom ya ka kong IA baniti lengdo ka long kemi ka balayo ban khur ya ka takmar nong ha ka lampung ya kop ranar ka bala tip kum ka Khelo India Asmita is Zone Women Weightlifting League 8,000% kabala penlong ha ka nongba Kolkata nadu ka arpun ru terik hadu ka laipo terik ubanai nai wing ka kong IA baniti lengdo kabala lit ban yeshibanta sha ka te ka lampung ha ka kerdan riu phukhandai kilo senior kategori ka long marui ka long kmi na ga jalla ban yo khur ya ka takma na padengi khandai ngut ki thei samla ki balalit ban mi khmat na ka jalla halor ka jingjob jong ka te ka longkmi na ka liang ka dor basnong nongpo harangkat ka Meghalaya Weightlifting Association lembat ka Ribhoi Weightlifting Association kla priang burom ya ka te ka longkmi lembat prangut ki weipan ha ka ni ka sngi lawan ban aiman sim bat kitbok kitrueng ru da ka kong rona khamdej ka MDC jong ka nongpo constituency ha ka jingya don rangkat uba plilat tuso u assistant rang basnong uba Donald Rambai president ka Meghalaya Weightlifting Association uba Anthony Carnier president ka Ribhoi Weightlifting Association u Lumlang Shla u president ka Sengsamla ki dikhot ka senglong kemi ka nongpo lembat ki wei de mu ibli try kendar bala ay nga kamet ka bukoj bakia bat ngala yo rubat simenta ti ka Asmita Khelo India ka diga kabaningkong nga ka bangan yo bangan simenta tay de ki bun ki player ki di national player sudah ki ba klanyo do kata-kata Henry Krajing isnay ublay la ay nga ka bor bangan yo ban kurni takmar nong badwan ra ka nam ko burom ka jela ka jongi te ki bun ki kena samlaro popli ki balaya tristom yali kailang Henry diga sin ka baningkong kiro tom lele to inang persang bhana ne shakman bat kajing kublay ka jonga ka ba kerpang kalong ka association jongi ka bala ala penbiang ini penbit yang ini do kitar ke bangin praktis kila penbiang ini nang taki coach jong i Staran Jan Sharma ni kendiat por ngi yo menta tang lai banai hinrei la ai ngi ke jing hikai ka ba kumno bangin lek kai kumno yaki teknik na dong sadong de nga ai kublai ru ya ki brusnong ki bala ai mensim yang hadukat ni kene ngam chum dapoi berkat bakin wan ban pedang burom yang de ngaro kadi long na kemen hudu kata-kata tu beli nang kurkui ki ngaro nang tristom ni khmat bang nang wanra ki medel ki ba kam he bat ngan tristom ho nga ngadi long kemi te ho ngan relong ngaro ngadon ka kam lejong mang hap ki saw bajim step ngahap le ngadon idukan cha ha saw ayom saw bajim step ngahap le bat setting shed nang tabro isni ngan syong hadukan te nrei gai baying asam jungar ki yarap yang idon men jonga I ipor yarap yang dengan yo ti por kendiat pada janmet ade ka por jonga bangan syong thai te itu ipor ngali lek kai tengah lamar tadi kun ki jonga namar ba kiru ki lawan tuition ban ki busule sangkai syang stai namar ngai lade ngasno ba kalakut ka por yang nrei long kajing let senran jonga ki kun tengah ro ile dia ngayo lat itu ipor kendiat tengah praktis lade te kila mentali la don coach tengi la kam aram te coach re la yarap tengah lo dia ngala kam yo por gen bangan praktis na takadaw nga sa yo namar hang te ha Asmita game dere pusli ra ar pholai po kilo nyo po kilo be chaneng ni haban ra katka balabu maki te kadika we hu play be isn e nga bol ai nga ka bor watla ngam saj bha tu ko por bangali simenta ndrei long ngala syutit dawai na netai na tangi da don ri doktor bala senran mangingi kila pej maki lakmi maki de menta kajing kabakordor kabang ada snow ai kublay adu kata-kata syai yaki member ke jongi ki tim barokhaj namar ngi bun bha ka tim ke jongi hang ne hanong po ki kloi banyarap nang tangi don kam ro banthoi ki exam kum ki adel certificate ngi banyo ngi hap tho da ka exam show ngin simenta kene Asmita namar kene ka Asmita Khelo India ka dei jong ka Olympic nang tak ki blong ki ba strict bha ki check na dong sadong relong kajing yarap ka jongki ngila biang na dong sadong na do ki laptop ki ai ki tiar kitar te kila kloi banyarap kum ba scam ba Donald ba banker ru ilawan hatu kasni yang tei hasai bar ban penbiang kot keselana martang hatu kasni ngi lakut no kapon relong na yo lat tu ipor kendiat te mentahi ngasno kemendu kata-kata ku beli subun ngamin kumka nong hikmat jongka nong ko constituency naseu ya kaban congratulate ya I kong IA vanity si balong we na ki parlong long kumi te kumka we na ki long kumi kana kapor naseu ya kaban ai man siam ya I naseu pan ai ke jing ro ke jing treshi tong ka jung I pam dei tang ka yu I dam ka jing kitli
om tang na kapta ka sport sen re ya ka yin ka sem ya ki kun ti ja la ka taru dang la ban poi ka duk me khom de la dang amak la ka dang de ka sin ka ban khom ru ba ngin yo ya we na kita ti we ni ta la ne kita ti nong ra nar mo ban yo ni ka rom kana ka liang ka chunga ngam sluri na ai sim ya i ba ki chu ru ya ki ne ki parlok chung i ya ka tim hi bro ka we ba ma i in long kan sa nge lang ta jo ki we pa ti parlok nong ya le kai ba pi ru tin dang kiu shap tang shakli kan long kan upsana ka banta ka chung ki na ka liang ka chunga nga ai ka jingkit bok kir biang yai kong ai baniti ba indang yo ka met ka ba shat ka ba klan ba indang la ru ban dang compete lan ya bandang ya shim banta ha ki level ki ba per de tan chu ru ya ki parlok ba tim hi baro ka we yai coach ki manager bataro ya ka association ni ba tindang la ban le tham ha ban nom dei ban ong bangin ra burom la ne in wan chakmat tang kong ai baniti en rei ki bai ru ki le ya ki bai dan lang ka ne ka association ka chung ki